Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Hadian makibor Pynïaid district East Castles Lakhang Yakakasi Student Union man Pynlong Karali na Jayaw mod pran sha Khyndailad bat Pynlong Jingïakhih shong klain mongor kaladon ru ka jingpen klain bor pahra hakaleng kanong ba Shillong khamtam ha Khyndailad nadu ka por men step jong ka afway trip nailar arjar punrio kani ka jingpen klain bor pahra ka de shibenta ka jingpen trekam yak hukum bala penjeri hapoka kendon shi spa and repulai ka BNSS da ki bor Pynïaid district ka bakhang yalum pai ba yai pai ba bat kiwe ka office deputy commissioner ka East Castle district haka afotrik noila ajar punrio ka lakentai yak jingpan bor jong ka kasi student union KSU ban Pynlong yak jingyai pai ba bat kumju ka Jingïakhih shong klan hadien ka jingja hurihura jingpenjulor bat Jingkhang kali ki belaja haka bait rally bala Pynlong da ka seng haka khandai tarik noila arjar punrio Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya